Uba aden embasai moj ulo ong baladan manu balak pensisai kanu kam kabalong persai ke jaj benriu unum mi pertheshu ban kran bu ye ke jaj benriu ulo ong ekane habai kran bikinong thok khobor shillong press club menta kasi khandri trik urum phang aja arpoi ban pensai ke jinkan ke HYC so yang circle hakapor balong CMU ke KHDC kala ai jingbet ikibarjala ban tang jaj khasi kani kalong kabadan kami yang abangan pensai kami nadu menu ke Jakarta nadu arja khasa Pelah soy kami perthai dalam menta arhajar arpui natip ngasotu hadin bengilami perthai dia ban sedang ya kecing ki pai ba ling ba revolution ya dala gari lese kala bandon ke jing persyang na kadiang ban nagamon ban pen artin ha pring ki pai ba syaka uba arden ha ba kunu pinchania ini ubriu nrenga syong tangkan ni ngasyong tangkan ni Lai husnem tam ngalami syakmat ban syakri ka jat ndring. Hagan ni kapor hadin bangalami ban penklan ye ka revolution ngatip kin sabun ki jingkan tho dengan skwa ban kran ka basha hang ni. Ngakhot yanu naganu no ka jaka manu wan syakmat lada phila ban pinsisha bau ba arden ulale tangi koi ka kam kabalong ka jingtim ye ka jat mreu ngaklol ban ino ini kambar. Bansange sendon ni kita ki kamban keren jat benri nganum keren jat benri syuk nadu kata kasni dari kilak ban pinsisha ulong balada ka don ka bakum kani lesi ka deitang ka jing bakla ya ka bana kliang jong u shimlatim ulapan pawru ka jing skosi bikinong yalam ki HYC soyong kila kintho wadiu padar sngi ba omde bo ulong tang nong yalam nyam hindeu deiru uba ie ja ka jat benrio baru batib bahai ka riti ka dustur jong ka jat benrio abang asngap bahai ya ka jing keren jong tu ki kena kila penpau badan iwe irang ba silvanus singi lingdo te nese kata hi kapeni bakini kena kim tip ha ye ni irang ba silvanus singi lingdo tengah syukwa kena bagi pai ba jongkari kentin baita irang ba silvanus singi lingdo i bakini ki kena ki penpau i bala sheme ke benta ban tangjat ide mamangi ke jat beri bor ko wingi tip i kum i pararsi ma e father singi uday way naki nongelam niam ki bapau hagani gri ban prenge jai pre koji imdei tang unongelam niam hendrai ideiru uba e ya ka jai nrio badema i ibal krensha ka jai nrio hakmat ka niam hadi tengah krangi smutu aduk kanu ka jai nrio jong ni urangba nongelam ji ubreru unoelam ne ma uderu ubreru ubatte pai ke riti ke dustur jong ka jai beri khasi ngai ledi nganum nut ban kam try le ni ban ko banga khamtip manga bani i tinamar kata kata ban sei ka kerteng ke jong i ban kno lese ngaso kano ka babakala ba nakaleng ka jang ngam ngek ba ngam tharai ba mai kum uta ubriu rang ba uriu temen uba i ya ka jai benriu unong elam niam ba uba tip bahai griti ki dosu inle ya kanu no kam ka belum persya ya ka jai benriu hasi ka ji kata ka baning kok ya ka bang kwa ban pensya hakani kapor ka pemerintah ngaso tu ba kini ki kena kim tip ru wa tangi i ide we na kata raw kila ong irang ba silvanus manu bentik larangi si ong irang ba silvanus ka jai benriu boro ko ki tip i kum i farasi mo boro manu bentik ya farasi pilih sekendom hasor borok kitip lut bagi tip lut yu sinyang benhei bo ni rong ba ulano nam ta ka jai ri ko jingi bat nasno kalong ka bamde yangi bangin shu ong ka ya karenyang jong farasni ban shipin kaptang irang ba silvanus singilingdo lese ka ba ka bla banong ka kerteng ka bangim bun kinum sotu kinum tip ringi sobat debet itu ngangam dai u catholic rei ngakhot i pararsi war nga burom yu kum nongelamnya nga burom yu kum u riurang ba juga jat bru ba i jaga jat bru bat nga burom yu kum buri bati u shampang u khrau prakha hagju ka por ula ai por shite yo ki HYC so yang circle bakin pensisha halor kani ke jingtang jat badai mo u kumusi ya mu balasha banle kidai ban wan shakmat daga jing pensisha kidai ban pensisha badai u ba arden u balale jubor penun kam bakla ya office ka usong ku chief executive ban ai jai
khasi ya ki bom de ki khasi ta ka de ki jing punshai ka banga kwa ban punshai ya ki pai ba khamtam ya ki parado ki parasna mo ki baling ba ka de ka khubor don chibun ki bala pha ki message ki jung ki bala kli kumno butu ka khubor pli inem don kam ban punshai hoi nga tip don chibun ki bam priang namar haba kila bot dian bahai ke jing trikam ke janam ta ka jabel kinum nge bangani le ka bokum kata tenri le si kala manun ke jing bakala ke jing trikam ha ka nukur kom ki bakala ka council ya kata ngangan numla abangan shimi ke jing ke kli tenri ke e ke bangati kana ka lomba ka council ka discouncil ka klembu ya kata ka subject bantang jat bantang ya ki dakhar ke bam de khasi ban pan kala jat khasi kam lo ko besuk bat kam don kum kata ngamnget ban don munu ru wat na ki staff juga dis council ki banut ban le kum ta